Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Ka Arunachal Pradesh ka dania ka bor ban penmi hadu 10,000 megawatt ka boarding electric ong usambut Menteri Rangba kani ka jilla uchaw na min. Panjingerap ka Sarkar Mizoram na ka United Nations ban kintiw ya ka repso bat sintiw ha ka jilla. Bat yo ka jala Assam ya katakmak siar banungkong du haka nekawat jong ka Khelo India Youth Games arajar arpo henin kasngi. Ki khubor ki babnya. Usambut Menteri Rangba ka Arunachal Pradesh uchaw na main ulaong bakani ka jala ka donya ka bor ban penmi hadu 10,000 megawatt ka boarding electric. Da ka bakadawi ki project penmi boarding electric ki balayo ya ka jeng menjur na ka Sarkar Pedeng umain ulaong ba hadian bala pendap yaki kini kidam kinyarap haka ba penmi ya ka boarding electric ka ban pendap ya ka jala baro ka way klem da don kam sho ban thiet na way bat kumju ru kan yarap haka ban kentiu ya ka jeng yo jong ka jala. Kini artali ki project kilong ka dibang multipurpose project ka ban penmi 8,000 praspa megawatt ka boarding electric but ka lower damway hydroelectric project ka ban penmi khat nyos pa san pau megawatt ka boarding electric. Umin ulet hu ru balabha shipau klur tingka naka mang tingka jong usnem 8,000 khat khandai 8,000 arpau naka benta ban penklan shu ya ka jing sam boarding electric haka jela. Usambut Menteri Rangba ka Arunachal Pradesh ulayat hu yakini baro haka jingyalang ka belalong hadian ka jingplie ya kawai ka jakapan mi boarding ka Siru HEP kabadan ha Goli Balek ha West Siang District. Ka Sarkar Mizoram kalapan jingyarap na ka United Nations ban kentiyo ya ka repso bat sentiyo haka jilla yat hu ka khubor sarkar hedin kasngi. UMLA ka Mizo National Front UF Lalnan Mawia ubalong Vice Chairman jong ka Horticulture Development Board ka Jala Mizoram ulalet siya ka Regional Office jong ka Food and Agriculture Organization FAO jong ka UN kabadan ha Bangkok banyakandu yaki opisar hangto yatho shu ka khubor. Hakabiakran bat original coordinator jong ka tekatnat u Jiangjun Yao bat kiwe ki officer jong ka u Lalnin Mawia ula kerpat ya ka UN ban yarap hakaban kentiu ya ka jing penmiswa bat jhor jong ka jela bat ban buru ya ki yau bat ki processing unit na ka benta jong ki. Kari India barok kawai kala rakhe ya ka lingku snikha jong Swami Vivekananda henen kasngi. Swami Vivekananda ula Aisha ka perthai ya ka jinghikai jong ka Vedanta bat yoga ki balong ki jinghikai tenrai kari India. Ulas dang ban pawnam haki riset ni hadin ka jingkren ba pawnam jong ka ba ula ai haka dorbar ba kinyam ka belalong ha Chicago ha usnam khat praspa khandai pulai. Ya ka lingku sngi kha jong uni uriu kraw la jurakhi ru kum ka National Youth Day la ne ka sngi ki samla. Menteri Rangba Dok Narendra Modi ulakan mau buram ya Swami Vivekananda da ka bapenkan mau ya ki jingno senyang jong shakalariti jong kari. Ha Meghalaya la rakhe ya ka National Youth Day da ki program ba pher bala penlong da ka Ramakrishna Mission Vivekananda Cultural Center ha Shillong na do mensi tho dieng tat hado hanin kasngi. Hakabakran hakani ka jingyalang u commandant ka BSF u Raj Shekhar KN ula ong bakane ka mission bar kinong hikai jongka kilale ya ka babae hakaban yalam ya kisamla kari hakalanti ka baday. Shwa jongka ne u secretary jongka Ramakrishna Mission Shillong u Swami Sarva Bhutananda Ji Maharaj haka jingkran priang jong ula kentu ya kisamla ban yang yale ya ki jing e ki bajwat bat compare ki ba mi hakini ki sngi kari hakari da ki jing hikai jong u Swami Ji. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Sarkar Manipur kan sashna ya ka guest house jong ka jilla Hadwarka New Delhi na ka benta ban pensuk ya kinong Manipur ki balet shanong ba Delhi khamtam e ya ki to ki balet Sumarpang. La mang baka jing pelut na ka benta kani ka guest house kan kot sya ka shispa san folklore tingka yathu Menteri Rangba kani ka jilla UN Biren Singh. Ka Sarkar Manipur kala dep thiet ya ka jaka ka bahe kumbashi akar ban shna ya kani ka guest house laban rap using bat ula ongru ba hakamala ka bahapo du jong kani ka guest house an shna arpau tali ki kamra na ka benta ki nongwan Sumarpang bat kitu ki bawan sen ran yaki.
Nalor kani Menteri Rang Bak ka Manipur ule thuru baka sarkar kan sam ye uniform bat kibot ki bakhambha she ki pulet ka jala bat yakane nle haka first Manipur Rifles Battalion ka Bansalong Shen. Haka lumpung yale akai Khelo India Youth Games kabalong ha Guwahati u Nusrat Ali na Haryana ula job ya katakmak siar haka jingya mari athong bashis pa mita haka thop ki khana shenrang ki bahpo arphoways nam karta katba ka NC Sojan na Kerala kala job ya katakmak siar ha pedang ki khana kan thai henin kasngi kani ka dei katakmak siar ka ba ar na kabenta jong ka Sojan kabala job ru ya katakmak siar haka long jump Hakaway pat kalyang ka Jivan G Dipti na Telangana kala job ya katak maksiar haka jingya mere athong ka bashispa mitar hapreng ki khana kan thai ki bahapo khat news nam karta ka Assam kala yo ya katak maksiar ban ningkong jongka hakani ka limpung ngele akai lingba ka Priya Basumatri haka jingele akai judo haka thop ki badan sanphonyo kilo ka jingkhya ka Assam kala yo ru ya katak marupa haka judo hnen kasingi Hadu menta ka Maharashtra kadang don haka kerdan ka bahakli du haka jingyo ya kitakma da khatway tali kitak maksiar bat shipo tali kitak marupa ka Delhi ka don haka kerdan ka baar da pratali kitak maksiar bat but sada ka UP da hinyo tali kitak maksiar Yakakat liang ha Kolkata balajutip kum ka Kolkata port la ai kerteng thamai henden kasngi bat nadu menta nsatip no yaka kum ka Shama Prasad Mukherjee port yaka ne la penbenada Menteri Rang Bak Du Narendra Modi ha ka jingrakhe dap shispa sanpos nem jong Kolkata Port Trust ha Kolkata kum kadak ban pensa jingkan mau yaka ni kasngi Modi ula pli bun tali ki project ki bedai bat ka roi ka par ki kat liang ki balamang baka jinglot kan kot shaka handus pa klor tingka Kini ki project ki kanthop ya ka jingpen bha ya ka Jakashna Jhat ka Netaji Subhash Dry Dock ka jingpen bha ya ki lenti rel ki balam shaka ka liang na ka benta ban khampen sok ya ka ket ka ba ya ki mar ki mata bat ka jingpen bha bat pen itanat ya ki rodwa haka bakran haka ni ka jingyalang Menteri Rang Bak Du ule thu baka sarkar kala dep ban perkhat chapang ka jingpen ya so ikishnong haka ni ka jilla lingba ki wa khnang ban pensok ya ka lai kawan Oleh thu shu baka sarkar pedeng menta kadang pentemai ya kikat liang ki balarim bat kadang thauru ya kikat liang thamai lingba ka Sagar Mala project Modi ula pensloru banang khampen penrai shu ya ki kam jungok kai perthai hakani ka jilla da ka bapen itanat ya ki ki wa bat ki jaka saudong jongki ka Dr. T. Au Memorial Football Tournament kaban long ha Kohima Nagaland kan sedang nadu ka arpho tarik menta ubnai kani ka tournament kan long nagabenta ka thain shatay lamigi baro kawai but an punkut yaka haka arpho pra tarik ukala lingkot kabalong kalingkhu sngi jong Dr. T. Au katkum ka khubor balayo le thu ba baro pratli ki jilla jong ka thain kan thop yaka Assam Arunachal Pradesh Meghalaya Manipur Tripura Mizoram Sikkim bat Nagaland kila punthikna bakanya shimbenta hakane ka jingele kai ki ladu jong kani ka tournament kin yo shipho lak tingka rengkat ka husnam ba ka certificate ka team ka bawan haka baar haka kerdan ka baar kan yo anru lak tingka ka balai kan yo ar lak tingka bat ka basaw kan yo shipho hajar tingka kini barok kin yo ru iki husnam bat ki certificate ulat ka jala Nagaland URN Ravi un play ya kani ka tournament ha Indira Gandhi Stadium haka arpho tarik ukula lingkon bat katung ila poy sa kabakot jong kani ka hubor kabalawan chapi na ka All India Radio Shillong sa Shipor kataha ka por prabajing nya so baka Delhi station nakabenta ki hubor ki banwan naka kani kadai ka All India Radio Shillong